Yaro try haganika por na ingu iublei yakaba yo ikanika kabu kaba kraw kaba ngio ban bentai ka tin ka jong blei kaba ngila ban sam shepi manaka step manaka ski bat ngap ni aso bhai pi wi baro ki parala ubai ki baju sngap ya ka kubo step ka morning mana na ka balang jongi New Testament Restoration Church bat kublai shibon ipi kibala jupek tu bat ju sngap ro ubleng kurku ipi ka jing kentu galong tu nang ye sngap ba pin mat ki jing kurku ba per na ka tin ka jong blai ipi bat ha kan ka por ngadon ye ka tin ka jong blai kata ka tin ye ka ban kentu ipi haba ni perkhat kum kibreu bonsin ngibu ki jing kli ublai habang idu i jing kurku ngibu ka jing kli ublai habang idu iki ngibu ka jingkeli ublai tentang ipet syaki breu ibu no ka jingkeli balai pa ublai kurku tang iki para marjan balai kurku tang ya ki para lok balai kurku tang ya ki men ki para balai yang ngam kurku ne balai habang aduai nga ngam yo ki we ki yo balai habang ngapan ngam yo ki we ki yo ka jingkran ka jonga hakane ka por kalong ba ka jingkeli kamdei ba pinbu yu ublai dai ka jingkeli tubu halade nama ka bible ka ong yengi naka city jong apostle paul chekinong rom kalanong baar ba ka khat wei an pule ka ong gumne ka tin jong blai ka ong ne namar amdan ka jingnyo shiliang khamat ha ublai ka bible ka ithu ingi bo ublai junyo shiliang khamat yanoi nuru ong ne umbu ka jingmut bangan kerku tang yu teu banga i ne bangan kerku tang yu teu ba ubala banwan senga man laga step man laga me ne ban ongan kerku tang yu teu uba smart ne ban kerku tang yu teu uba biang ki kam ki jam nen kerku tang yu teu tang i kitei pakile kumta kumne shibon ki ke baro ndrai ngan yathu ipi ba khamat jong blai omdan kanu ka jinyo shileng khamat ong bat unum kerkuru tang ya uwei ne tangi kita ne tangi kiwei kumta teter hendrai ublei ulabu ya kata ka benta ka bo ukwa ban kerku ya baro ukwa ban ai ka jingpan jongki wei pui baro ka jingpan ka jongki ukwa ban ai bat kalong ka badai shisha hendrai ka jingkeli pat bangi de ban bu ya lade ide banong atrai ke ka bangale bakla ne hatu hangno ngapen si eme ne kadon em kebenta kabanga ngalajam bakla kabaha banga duai ngamyo ne ngapan name ngamyo kijingkerku ngadu balai ngadu ke ka banga bakla yet elade kumno piniet elade yet elade da ka bapi duai kumno piniet elade yet elade da ka bapi pule ka tin ka jong play hang ta kain pin sa syam ka jubab pat nadu kata ka bapin syam ka jubab nadu kata ka por ka bapin syam ka jubab bat pinumbu usuk ka jingkeli play pinbu halade ka jingkeli bat abapi yo pat ya kata ka jubab pinong hang ne ngabakla umen sim jong play un pen kanoi pi hang ta pila le bakla pila pen sosi play hang ta pila jam bakla ublei la sosi shibon ki mi na ka tin ka jong blai ka balong ka bakadau yang nga ban epi kumno bangi de ban le kumno bangi de ban em kumno bangi de ban le bangin pa so bahai ublai namar ublai junyo shiliang khamat yanoi nuru baro ngilong kadju baro ngilong kiju akhama jong blai hendrai omde bo blai bakla omde bo blai upei tang ye kiwei upei tang ki para marjan upei tang ki para la upei tang ki men ki para jong ki em ublei upei yang iparo hendrai mangi pat bangi de masong thu ato ngi peso bhane ngi peso si ublei bangi du i jingkerku ne ba ngi pan ngi mio shibun ki kata bangi de masong thu ba omde bangin bu ka jingkeli ublei halade kanwan baro bat nakata ka ba pibu ka jingkeli dalade yalade hangta pinyu i ka jimbakala kumangala ong mane yit yalade kumno pinit yalade duai kumno pinit yalade
pule ka ketin jom lay pule ka Bible hang ta ken pinchem kani galong ka jing tentu naga ketin ka jom lay yapi barok ki para lau bae ki baju ska ubleng kur ku ipi lamba ka naga ketin ka jom lay ngan pendam ka jing duai able junga wana khama jome ban ai ngu ime na mar ka naga ketin ka ba em ka jome ka ba pen kan mau ba melong uble bo pe kat ju ya barok trai bat melong ublei ubam junyo sileng khamat ya no yunuru try bagi numbu ga jingkeli syu ya me dagin bu ga jingkeli halade ha ei ngi bakala hang no ngi lapen sosi eme ke ei ka bangi le pame mela sosi balai ngi du ga jingkerku ka daw ga jongahi ka banga ngale ne ngala laptop ne ngala pen rem ya kata ne ngala laptop ne ngala pen sosi eme hakanu ko nakabantaro trying wana khamat jome ban aingu nama ka diga ketin ka jome ka pen I yang I we pe baro kumno bangi de ban em kumno bangi de ban le bat khamtam e bangin penso bahaya me ko pa able jonga try khuble sibon ya kan ka ketin jome bat try men ku ya we pu we baro ki bas ngap ki bi asau ka ne ketin ka jome try bikin dan ro ka jing so mo e ko try able jonga kini baro adam pa aga ketang jong Jesus madwai amen